Setiap ka basuk ka bakmen ya gilang baro iway kiba pek ya gani channel bat sa sisian pat ngi pedang sengo baha ya gilang baro iway kiba pek bat kiba snap ya gani channel ga God News TV channel bat nga shimru ni kalat ban pedang sengo baha ya pi baro ha gani kapor ka bakodor bat nga aingur yo play ka sa sisian pat ula play nga gani kalat ya ka bangin sam ya ko khubor ga tien ka ba em ko jong play lingba ka God News TV channel ka khubor ya ka bangin ya snap bat ya ka bangin ya puson lang hagan ga step jong ga sni ka long chapang ka jing em kristan ban long gi kristan kam long ka tagal lenti ka basuk kumaga tien ga jong play ka ong unuru uba man ban wan na dien jonga ai ya ka ba on len ya la de bat on ra ya ka de bat ba un but yang kumki kristan ni deiru banlong kata kan nuksa ka babaha halaga jong ki yeng ki sem ga jongi halaga jong ki snong ki thau hagi jaka puli puthi bat hagi jaka ki bangi ngi trengi kta bat kumta ter kumta ngalapan kre lai tliki mat ya ki banga kwa bangin ya perkhat pat ya ka bangin ya puson lang hagi nega step jong nega sngi bat nga next camera bakan pen khlan ya kata ga jing em kristan ga jongi ka ba man la ka sngi ka benca ka baningkong ka jing im kristan ka dai bandon ya ka bor bat ya ka ikhtiar ki kam ke apostol glanong ka baningkong ka dekhot ka ba pra ka ong hen rei phin yo adyang ya ka bor andalawan umensi ba khu ta phi ka baningkong kum ki khun kristan ni dai bandon ya ka bor halor ladi lani kata ka duna mes pawa ka bangi ong haga ktien krik ka badai ka bor ya ka ba mangi ngin la ban job ya ka basniu lani kata ka jing e ka jing le ki bawan haga jing em ka jangi namar ka ktien ka jong play ka ong ka shithi jong pol ski pilpi kalau nang ka basau ka dekot ka bakhat lai ngala ban le ya ki e baro ha uta oba pen shat bor ya ka ba ar ka ta ka jing im kristan ka jong ni don ya ka ta ka ikhtiar lani ka ta ka authority lani ka ta ka exousia power ka bangi ong ha ka ktien kri kani ka de ka bor halor lati re ka de ka bor ka ba don pat ya ka ta ka ikhtiar namar ka ta kum ki kristan ni re ban chip bangi don ni kata ka ikhtiar ka baklan ya ka bangi la ban ong yo syaitan khilet shadien jong ga jing em ka jonga me o syaitan mi te bau syaitan udon gabor ban pen shoy yangi henrai don pat ya kata ka ikhtiar ba on pen bor yangi bangin ngop ha kata ka jing pen shoy ka jonga kum ta ha ka jing em kristan ka jongi ngim dei bangi don tang ya kata ka bor sin shar halor ladi henrai ngi don ru kata ka ikhtiar kabangi la ban job ya gijing ke jing le kabangi la ban job ya gijing pensoi ki bangi ya kendu akata ga jing em ga jangi ka man la kasni namar kata ga ktin namar kata ublei ubangi ngi mani ublei ubangi ngi shakri ulang ublei ubangi ngi la ban shanya ulang ta ublei ubatenju ya ga jing em ga jangi bat ulang ru ta ublei ubadala di hi pat unthau ya kita kilat kenti ya ga mangi ngi la ban job ya kita gijing tenju bat ya ka bangila ban lai tu net giting senju baru hai kata ka bor ha kata ka jing em ka jangi kum ki khun kristan ka benta ka baar ka ong ka jing em kristan kare ban long barabor ka bayaro ya ka kerteng ka jong trai ki sam ka wasis pa khat lai ka dekhot ka ban lai ka ong nadu ka ba mi ka sni hadu ka ba sep jong kata ka sni ka kerteng ka jong trai ka long ka ba dei ban yaro da ka bangi yaro ya trai ka long ka bangi ong ya ubaman bangi nget baga jing em jangi kalong kabajap ho ot nginom la ban yo i la ni nginom la ban sngutu ya kata ga jing job ka jangi menta henrei daga bangi ro ya ka kerteng ga jong trai jangi Jesus Christ ngila long lu papat ki ba job ha kata ga jing em ka ba kan jamin sim ga jangi bat kum ki khun kristan ni deiru ya ga bangin ken mau barabor ban ai ya kata ga jing ro ga jing yaw blai namar daga bangi le kum tang ngin kamla ban penlej ya ki dok nut ya ki mensim ya ki jingmut jing perkhat jangi shau blai ba em bat ka bangila ban le kumta ngin la ru ban ya ro ya blai namar ulong u blai ba krau bor bat ulong u tau blai u badan bor ya baro ka jing ya ro ya trai kan lamru sya kata ka jing long ga bas ngorit bat ka ba penret ya ladi hak man utrai namar kata ka tau kum ki khun kristan ni dei barabor ban ya ro ban pendan borom ya ka kerteng ga jong trai Kumbaga ktien ka jang blay ka ang utray ulang ublay bakraw. Bat usiem ubakraw halor ki blay baro. Haod kum ki kristan.
ngila ban ye kendu nya shibun ki jing ki jing ele ki jing em ka jang henrei ngi dei pat ban ken mau kumba upol bat usilas kile ya duai kile ya ro yo blai hakapor bagi don hakata ka yeng benti ya ka bangila ban syame ni ka jing cha ki kam ki apostol kalendong ka ban khat riu ka dikot ka bar pesan hadu ka bar pun riu ka ba ongkum ni henrei hamar ka ba siteng senya upol bat usilas kile duai bat kile ya ro yo blai bat kinong sa bendi kila sya skor yaki desi sendan laja ka jeng kenyu jumai ka bakrau kat ban pen kenyu no ikinong rem jeng kata ka yeng bendi te kumni ru la plewang ye ka jeng kang baro bat iki kentri jeng ki baro la la ni don ye ka mon ka balai lut ha ka jeng em ka jeng i ka man la gasni bangen em ha kita ka jeng e ba ki jeng le lane bangin jit ban yaro yo blai wat ha pedeng jeng kita ka jeng e ki jeng le ki ba mangi ye kendu namar kata kum ki khun kustan dungin long pat kum long upol baru silas bangin jiet ban yaro yo blai wat ha pedeng ki jing e ki jing ele ke bangi ngi ya kendu ha ka jing em ka jangi ka paman ka sni ka banta ka balai bat ka bakhatu ka jing em kustan ka de ban long barabor ka bayai duai ka ktien ka jang blai ka ong ka jing knya au baman ka long ka jing ijli hau trai ka jing duai jang uba bet ka long ka jing snob ha jang ong susu ka ktien ka jong blai pat ek barok ka kibam phi pen pan ha ka jing duai da ka banget pen yo pediang rengi ki banget ngin yai ne ha ka jing duai par ha ka kam jong ka jing alap ya ka ktien ka ba em ka jong blai ong jacob ya ka bangi dei bangin ya plano parlok hi ya lagi jong ki jing palat ki jong bat ngi dei ru ya ka bangin ya duai paralok hi khnang ba on pen khia ya kita ka jing pang ki jing stam ka jong pat kata ka jing kerpat binot ubahok kala shibun angga ktien ka jong blai ka jing duai ka de ka wei ka jing don kam ka bakong santam ha kata ka jing em kostan ka jong ngila ban pendon kam ka jing duai man la ka khlemat ha ka jing em ka jong bat la ka bor jong ka jing duai ru ngila ban ya khun ya ki jing e ki jing le ki bawan ha kata ka jing em ka ba shimet ka jong ka jing duai ka don ru kata ka bor ban ai kata ka jing ada ya ka jing em ka jong ka jing duai ka de kata ka jing king atiar ka mau jis kresuang to sharai to duai ba pen omlet chapo ka jing penshai kum ka jing king atiar ka ba khlan ka jing duai ka long kum tau shabi ubala ban khang no yaki bor ka jang baman uba persang ban wan ra yaki kunrom ki kanram uba persang ban wan ra yaki jing e ka jing le ha ka jing em kostan ka jang namar kata da shisha ka jing duai ka long bat ka dei kata ka jing ada ka ba karpang hakata ka jing em ga ba shimat ka jang kumbang le pusan ni ka khubor hagan ka step jong ka si to ai namar kata ba kata ka jing em kostan ka jangi bangin ken mau bangi don ni kata ka bor halor late bat kata ka ikhtiar ka ba krau bat kata ka ikhtiar ka ba khlan ya ka bangi la ban be no shadien ya ki bor ka jong baman bat kum juru bangin yai ken mau barabor bangi dei ban yaro ya ka kerteng ka ba em ka jong Jesus Christ wat happening bun ki jing e ki jing le ban ngi hapru ban ken mau kum kita ki khun kustan bangi dei ban duai hakipor baro jong ga jing em ga jang kum ba undang ruai shaman semu ong por jing duai bas ngothiang haba shisha nge ba jing kerkhu bangi pan klem pep ngin yo be hajim kemen batap jing kerhai ken her no jing kuslai a ka dawai yu blathai kat nutengen bantuan hangta jangan ini pendam hau blai ke jing tuai jangan ini tuai sa sisien ko kan rat akan ke step jangan ke ski ni ai ngo ya me ka bangila yo akan ke lat bangin snap ya ka khubor ka ktien ka jang me ka bapen kan mau ini ka jing em kurstan ka jang ke bangi deban ya akan ke pertai ban pen kan mau ini bakum ki khun kurstan ni don ni ka bor sun shar halo radi ni don ni ka ikhtiar bangila ban be no shadien igi bor ke jang baman kabapan kan mau ini bangi dai ban yaro e ka kerteng ga jami aga jeng em ga jami compare wala ngi mat e ga jeng le ki ba komnu aga jeng em ga jangi bat kabapan kan mau ru yang bangi dai ban tuai aga jeng ya lenti ga jangi kabaman kasi namar kata ya rap bat ai bor ngi ka snap bat ka skor ya ga bangin snutu ya ka bat ya ga bangin pentrai kamru ya ka aga jeng em ga jangi kabaman kasi to dan rekat namar kata ki por ka bang sa jang ga jeng em ga jangi na bai gi ngi tuai ngi pan aga kerteng ga jang Jesus Kristus na panem amen